Ki perlok beit ha kenika nok pesi jang kenika si ni wan poi kenika jaka kaba kam da jangai phan na nang tai na nong stage bypass kaba ngi haban ya lentin na kini kira na belum na do nang tai ya kaba ngin poi kenika jaka kaba itnat adu kata kenika jaka kaba don madan ber kisnong tiba kaba hab po west Khasil district ngilap hi ber ngi seki dai jongi mat ba ka jalam kali aja jongi kade ka jala kabadon ya ki jaka ki itnat hadu kata de hapo west Khasil lei ki don bun ba ki jaka ki patnat bat kani ka jaka ka bangi poi mentah kani ka jaka ka baki khot ik ka kapak kade ka jaka ka kring ya sibun ba ki pajba de ngin yai ka jaka yai kro kade ka jaka ka sup ha ka bangi laban yai da ka sup wat ki klung khna ro de ngi don hang ne pej la da ngi pej stai cha ranap lum ngi don tawar mobile hang tai ya ka bangi ikan diang nang ne de kane ka jaka ka ba kring ya sibun ba de phila ban wan kai kan kono ko por phila ban wan ban yalam ya ki kun ki khna khulung ro ya ka ba pi ya sultanat ha kane ka jaka ka bangta ka ba khadu kalong ba kumbangi nilap ya ki jaka ki ba itanat hadu kata pej ya ka long jong kilum kiwa ba ityang hadu kata ki ba kring ya ki pajba baro te kai ka ba nang kaliang jongi ni kwa ban wara sipi bat kata kalong ba habangi poi ha kane ka jaka ni keman hadu kata ka musim ban yu i ba kane ka jaka ka ba kuj om don plastik om don kini ki jaklia ki ba ki pajba ki wan hang ni ki berat hang ni rai pej habangi lap dai lagi jongi khmat hang ni ba om don ai de ngi kerpat ro ye pi ki pajba baro ba kisumba ya ka ban burom ya kane ka jaka nomor kane ka jaka ka bi tanat hadu kata ka ba kring ya ki pajba nongwan jengok kai ko bless bon